Habar ben usaipan jad ben riuru kasan. Kedan Shibuan kibala persang menyeng hala kejongki kejan. Ben seng ye ki kam la jong. Dan na pleng jongki kibaka kam jongki kayai besakman. Berkilala shisha ben yeng hala kejongki kejan. Dan pat ru kibana yaksaj ben kedat iki dieng pengkiang. Kiba persang ben khangla iki. Hendrei kalenti ya jongki ka kam ada ka sarkar kam phai khman lang shikini. Kadi ka khobor sapang kini kilongkmi kiba persang ben yeng hala kejongki kejan. Kishnong ki bahap hakarat nong tulu hathem ribhoy kum ka diwan ka Umden ka Umkon ka Maulong ka Umdok ha bat ki wei pat Kishnong ki ba marjan kidei ki ba im ha ka kam Thaiñ Jaiñ Ryndia kini Kishnong kidei ru ki ba tip kum ka Erisil village ka wei na Kishnong ka bangila yo ban len ka di Kishnong Umkon ha kini Kishnong kidan kum ba arspa tali ki longyeng bat na kini kum ba arpusan tali ki longyeng kidei ki ba im ben tam na ka kam Thaiñ Jaiñ Ryndia Hangning la yo banyak ndo ye ikong Regina Ringshan, ikong Island Nongthaiñ, ikong Marina Mani bat ikong Romila Klen. Kini kilapan i bat batay bnia hangi, ya karukam trikam jongki, nado baki sedang bat seyok sai, na unyang Ryndia, hado baki nadap an Thaiñ ki Jaiñ, tat hado badalong bandi. Kini kiri kam kabala kershan ya kaya kasem ka jongki. Tunya sngam ya ka jinga kran jongi bat kini kilong kami. Ki e ki jing e ki ba khanglan, bakimla benang penhe shu ya kini kam kabakitre. Hagban kong hi une ude usop te yaune ngi su hauk sai ndala su oksai patengi sidin yu ndala dep sidin pate ki mi gini ki tabeli de na itu ki tabeli ki kapeleng bat ngiyo yaw ne kunyang yaw ne de une de upor ba udang lung haba udang lung padengi ka slaru pade ba dang lung ni ai nda hadin kumba arta yaw ai takamot ula he ula kam he ugadon gane ka por ka ba udang stem hadin ba ulas stem pada hak tinjung i pada ong iba tia cat kemei hadin bala dep tia cat kemei takamut ulas sedang ban kuno bacilong skum biang te ndala dep hat kumtu kumba cita ju baro takamut lalong ukum ni uni kunyang te uni udei ubalaku te habalaku ukum ni takamut long wang i hakacan te wang i hakacan pada long sabu ikumba laisni tela kamnom no ka jinghe jingsan gini ki knyang ga delong hapok ka saupusan sni hapok ka saupusan sni pada la jo i gini ki balaku bat uni usop te habala dep wang i ha ka ni ka chan tela kamnom no hapok laisni ta kho i te dep kho i da kan ni ka chan ta de ore laisni bu i ta kamut la jo i uni knyang bobam bat la jo i ha uni usup uskum te yaw how ni uskum te ban jo yaw ni ksai hap sup i ni uskum tendala dep sup i tamut cho i dep cho i te de thir i ta de jo i tu ksai te habala jo i tu ksai ta se jo i Thaiñ kini ki chan hadin bala de thir i te wi rong i te Thaiñ i
ba ban cho pada hap pon ni kum ba lai kan ta ta kamut long lai iju te skum la dep cho ta de that i u kum ni de dang ba that kum ni riang kloi u ju kloi i ba chitir ham ni sai de ba chit snit chi phang la riang u sting ta ba ap ra long la riang se de ba dum kum ni de da dung that ha po jin pa de long chisni am de la long ban thir hadin bala de berkhiang u de kum ni chim i voi tao một lòng thiệt ý uni uday u laha kani de ka slasokhu te dung penpat i uni te ka chong uni laha chetlang i bangani ka slasokhu ta mut long la mut rong basau te uni de u cermit kani ga de ga dinyernong kani de dung inu cermit ta de ailang ibat kani ga ka dinyernong khnang bo uni u uksai long stem son te mi garong stem se ni cermit bat kani ka dinyernong te kini berkhoj ode re da kwa ipun mut kini gi rong bajong or da ka woi pat ka proses able da jinthung ni ji thidri garong de long kini ki natural bit ai se kanu sengi konggas kanu por kasim ban padem ban wirong tu ban tan pelarong ke tobak sai ka chong hagar kom wirong la dabun ba ai kini ki jinta jinber takamot long du chisin chet i la long ka bantan hadin arsni lai si de takamot la jo i la arkhiang te uni rong i sai rong takamot la jo i chi than gi chan te la da duna ga ni ga rong ba chet i takamot hadu arsin lai sin hap chet i chubu nam ta khan te bu sau khan chi sin chet sau ru te yo bun ga rong kana ro ba ute la kam no arsin la ne lai sin hap chet i ta mut ka te ga rong sau te ni ba stem pa de long chet i chi sin arsin tang mut la mi rong stem se son uni udai u rong sau ba dei gini gi jimber ba ai tang mut long kerla rong kum ni usau te de uni pa de ba stem ai uni cermit bat kaniga ka din ranong tang mut long kerla stem kum ni te ba ping te ai da kilaha ta balong kenja so ta ai kan niga uso bam cha je tu tang mut long long ping se ai de gini hi ki jing berde tang balong penlang bat ni kenja so bacu tang mut long bu ping te ute ba blu ute pade de ni nuli rong sin beneng se ba blu sin beneng nor no ngi tib ngam te rong ta ai da nuli ai nuli eu se te nuli jasla tade uni u bajong pada kasla sotung ka nar ni nar bro ba jinjar ba bajo i egi beli sora de phalam ini thiti
Gini pada kini dede kita ki stol. Kador cengki pada kadai arajar laispak kawai gini. Jelek rem ka namar ba uksai ro long ba IDR ka machin dakti haptiri. Long la bun gani ka jinglut. Long la slem ba pendem. Te Thaiñ bro ba long Thaiñ Hamadan long cimpor ka lai sni kawai hap Thaiñ i. Te dei arajar laispak. Kata balong habaken hi idang mut lajar i jo idu ci potungka at potungka jo i tang kamtahi ndre ka jinjo nong de berer ka te kani de kadai ka maplor te kani maplor de i kat arspa ko boy te kini pade ki de ki dhara kini dhara chongdor ki kat 1,000 kat 1,000 perpor de lai kat san perpor de la ri de long de i kat ar kat lai tu chong ha ju la ju long kar kom de ro ba ma i ha ki ba de dukan ha ki ba long hap ya jo nong i mar khndiet khan sot kum tu de i de perpor pa de long la ri de ni ki mar chu de tat i kin mar ba er kata ka ju ba ti kana i de tang ban le ga mar pa de long la chu de la ga de i bat ki bru tip ki bagi ni ki Jaiñ Ryndia de ki ba long kham koridor namar ne slem ki la ban ong no ka woi chi jing im kani Ryndia ne ka hadu ba une ksai la tkut uro ba long ka tu Jaiñ nang son ka kat ba nang slem nang long pernai ka kam tu mar ne slem ha ki se ki Ryndia te ira ba de rem i tu de long hani pra khasi ite long biang hi hendre ha ba habar pat le hable exhibition je kum tu de wat ki du sanspa an mar bati berki kamno kar kom rep je chung i ni te rem chi chai ki ni Ryndia de mar ba long la jinjar i ba penun kam da ka ktis da mar ba er ki machin ban Thaiñ i ki ba kham ya yeu hi de ki ni ki ma flor bat ki ni ki chen sem te ki ni ki stol pa de long lam ong no tang ki tu ki ba ordar ba pen hap ki bat ki ni ki chen sem je kum tu te ya menta pa de long kham ya dor gini ki chen sem khasi se to kong ye thu yeng ni de ki Jaiñ ki ba phia than ki pani sanu ki pani ai yo ye ki ya menta hi pa de long ki dang de hi ki yeu ki ba ngi yo nang Nongthaiñ da ka ba ngi ya kandu parlok andre ga yeu pa de long ka yeu ka ba tikana pat ka ba ngi yo ban ai Jaiñ pa de kam don re long lam nong no long ka de ka yeu ka jin diman simet ken am de re jong subu no kum ki company ho kum don re teng pa de ki don hi ki parlok ki ba la itu i thau tu ki ya yo upnambar pa de long ki la ya ordar hi kum gini ki ba lam nong no ki simet ken kam don re ka bangi lekbu ha ki dukan ki ba la ban supply ban peniat ki marman ka sni pate kam don re ka don tang ka yeu ka ba chisin lano ka ba pendan kam gi breu ha ka bale jinya seng i tang kam tahi la sedang nadu ar hajar sau ka jin Thaiñ te ha itu por pade long re te long ka bala long hi ka bala kam lai ban pen imja pada de nadu usnam arajar khandriu hadu menta nagaliang jengi pada long belingi direm ya gini ki Jaiñ ru ngi karong ru kade karong kaba ngiyo hina kamariang kade kata ka natural dye te ngimpen kamre dagane ka rong dekar kani ke chemical namar ba kane ka rong dekar pada ka don gaji perbat kane ka rong jungi kani kan rong jong ka mariang pada kam kta re ya ka koi ka khia henry ka ajin koi jing khia ban namar ba ki de ki kenja khambat lane kenja sla ki balong bam mi e tu te kene rong dekar pada ka por bang le training ki ai training ru
ka ketahi ya ka kot ka khia jingi kamtam mangale ka badon ka neka allergic ngamlong raban panan kam ya gitu ki jairong bat ngam tip hiru panan kam Kini ki tiar gitar wo pi penun kam ne ban Thaiñ pi deng pi thi hi ne pi jingrap sarkar ka jingrap ka tu bo sarkar ka ya pi Namar ba kira itu ka ne ka eri village te ka de bandar ne ke jing toy na ta jing tu sarkar ne kam dan jing toy haka ba yede bat kani ka shet ru ke la ai hi ka ying Thanj tang balong ka de ka ba por bayo mengapa de ka de ka dang arpusan hajar te kani ka machin ka ba Thanj ru ke la ai hi naga sarkar lengba kani ka society kumtu tang ba Namar ba kam don ra ka yo ko batikina te ngimla arban penya hadu kata te ya mentahi pada long ya Thaiñ hi ya di simet bat kumjuro gini ke perlok apa sino potau hano go ki ba kambun ga diman ni Thaiñ lang hang tu ni ai ki Jaiñ hang tu ya di meki kini ma flor le de long ni la ba ban di Namar ba badon gi kinja function hano te ki shu wan ordar kum tu long da ki spa terli la hi bandi tu te nagaliang jungi pada ya mentah pada long habadon ka kanjak exhibition de ki khon ndre ban ong ban sim hi ya ki Jaiñ pada nangi pada kim sim ra hang ne snong ju pi ki don kumbakan nu tali ai ki long ying ki ba in me na ka ne kam arpusan ying kidon kitang kimba long kibala imjai naga tuhi kiba bom de tresu ya kono kam nakam no arpusan ying kila don ken por ba ki yo shuti ki wan trei long dalong ga ta ka jinyarap na benta chuki te kibala imi ha ka tagar kom pada tahi arpusan ying don nadu usnem ar hajar arpulai hadu menta pada ki turis ru long ki sem jinjar hi banwan wat kin tu ki ba ordar ya ki Jaiñ ki ba di dukan ru ki sem jinjar hi banwan Namar ba ka Jingsniew Palat Surok dan liang jungi ki Nongthaiñ ni sem jing e ba au ya dei ba Surok long ki sem thaj ken banwan Namar ba la Jingsniew Palat Surok te kan ka kam Thaiñ kong ki tre tang ki kan thai ni ki sandang ki tre lang ne min suwa de tanggi kin tehi menta pada long ladon ki senrang ru sibuk nam ta gitu ki ba haba yo ordar ka lok ong te ka lok kam la re te ki su yo rap kum tu te leng ba ka tu ji nyarap jeng ki ong ki lanang ban Thaiñ te menta senrang ru ki ladon ba na Thaiñ anak ni ngaying ju pi tre mar wei ne kan ngut ki be tre kam ngaying ju pi iya menta pada nga tengah tre marwei teng kuparu ya rap hi ban kum ban wangsai ban ya rap tan janyi e gitu ya rap kupa khunru kum tahi tang ba bat ki nong ya rap Thaiñ ken bu briu tu te nagaliang jenga pada long ngakarpat ya ki perlok ki bakwa ya ki Jaiñ sem ki maflor ki stol ki shelru lane ka no ka jat desain ka ba phikwa kwa ba phin yarap na banta junga namta jungi barkhot ki Nongthaiñ bangin yo ki ordar balada phikwa ban ordar ya ki Jaiñ da ka batit pateng padelong ka khamrem henre na kaliang jungi pade ngi ki ba ngi Thaiñ ngi di tangmut dang yo kata ka jing donador tela da kino ki bakwa ban ordar ya ki Jaiñ sumba phun yau neu number khandai prandru ar saunot pra khandai sau iwe ki jindan kam barokhot hi posnong ki biang ki Nongthaiñ ki ksai ki rong ki rup ki biang henre ka ba jinjar pade kalong tanggayeu ya ka yeu pade long nyimdon re kata ka yeu ka batikna mta nga karpat ru ya ka sarkar ba kan phai khmat na banta jungi kum kita ki Nongthaiñ ba ngin yo ka yeu ka babiang
bangi la bandi ya ki janjungi kenang bangi ki kintei ki ba ngimla ban le shalum shawa la ne bomdon ka jaka ka puta ban trei habangi trei ya ne ka kam Thanjañ balei bangi trei ru ka dei ba ngikwa ban imja ngakarpat ya sarkar ba kan pai khamat na banta jungi ki Nongthaiñ bangin yo ka yeu ka babiang Ki segi jingdon kam ki ba fi don kam nang ba pila ban kan tolon ya kan kam jo fi kaban kong te de ga yau he kum ba ong ikong Ryndia namar ngi shane dang janjari te ga yau long ba shubu dang i Thaiñ ngi chuan bala haying jong ikong Ryndia dai kong Ryndia imla bandi ki Jaiñ ngi pat ngi du pisah te namar nga la ka nos nam manta la lais nam tharai la wan Thanjañ shane bangalik kelas ru de bangawan bala shane ngalik kelas artat por bangalik join PM kata tengah long bangalik kelas ar hagashita yang walai arsni la nilai sni tengah wan Thanjañ ke namar ngirut na ying ngilong ki baduk mo tengim lahi ban shu kemi lentin na ying te namar ngi yabun shipara pat de da ka bangi wan Thanjañ saying jong ikong Ryndia te ki dakila bandi ki Jaiñ tengi yo hi pisa namar kiro yala de long ba ki shu train na gatu kam ta mo mun shwa te long kam tu pot ba pat dasniu than Surok de ki doni ki wan thet na ying jong ikong Ryndia ha pot ba im don ikong Ryndia ru ngadon ni manga kata tenga yo i mo dai lagi jong ki khamat long apan ai Jaiñ hi da don ki ba wan long ki wan hi ki beriu ki bana bariu ki wan hi mo kong Ryndia te hadin ketu na du balak kham snu Surok kum ba ong kong Ryndia te kim dawan than syure kementala arsnem tharai kim juwan syure long ba kata hingi ru ngis ngau jenjar hi tengi kwa hi ken ga yeu ko ba biang ngi ro knak ban la ban kersyan yala ka jong ga ying ka sem amar ngi hapen biang hi dala jong yala jong namar kat badang yo ban tre ying kong Ryndia dang biang ordat tengi ru ngi yo hi ngi biang hi ngi yo hi ban thet ki kum ki jing don kam haying hasem ang pen biang ya ki para ta ngakarpat ken ya ki beriu jong sarkar ban pej lam na banta jungi ro ban ai ga yeu ko babiang tangkat tai kubleshibun Habar ben usai pan jad ben riuru kasan